Ka sorkar Meghalaya ka la thmu ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka rukom treikam da ka buit technology ban ïaleh pyrshah ïa ki jingeh ha ka pule puthi, khamtam ha ki jaka kiba duna ka jingtreikam ka bor internet. Ban pynïajan ïa kane ka jingïajngai, u Conrad u la lam khmat ban wanrah ïa ka jingpynïasnoh lyngba ka mobile bad internet ha kylleng ka jylla. Kum shi bynta jong ka jingpynthymmai, ka sorkar ka thmu ban pyntreikam da u QR code ha ki subject ba kongsan kum ka social science, ka science bad mathematics. Yn sdang ïa kane naduh u snem ban wan, ban ïarap ïa ki khynnah ba kin lah ban ïoh ïa ki jingbatai kiba kynsai khnang ba kin lah ban jubab ïa ki jingkylli da kaba suk. I'm happy today. Government is planning to have this, the textbook, I mean, especially the English, I mean, the mathematics, science, and SST will be having a QR code. We are planning to roll out from next academic session. So where all the topics will be conceptual briefing and teaching, video teaching will be there, and all the questions will be solved, both of the board exam as well as the textbook questions and all. Ka sorkar